thaw history thymmai u Lionel Messi hadien ba u la ïoh ban thep gol biang da ar tylli pyrshah ïa ka Austria ha ka miet jong ka sngi nyngkong, ha kaba ka ri Argentina ka la jop da 2 la 0 pyrshah ïa ka Austria. U dei u Lionel Messi uba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong tam ha ka history jong ka World Cup, ha kaba u la ïoh ban thep haduh kumba 18 gol ha ki 28 sien mih madan naduh u snem 2006 haduh mynta u snem 2026. Ha u snem 2006 ha ka ri Germany, lai sien mih madan u la ïoh ban thep shi gol. Ha u snem 2010 ka la long hapoh jong ka ri South Africa, u la ïoh ban mih madan san sien, u khlem ïoh thep gol wat tang kawei ruh. Ha u snem 2014 hapoh jong ka ri ha Brazil, hynñiew sien mih madan u la ïoh ban thep gol saw sien. Ha u snem 2018 ka la long hapoh jong ka ri Russia, u la ïoh ban mih madan saw sien bad u la ïoh ban thep shi gol. Nangta ha u snem 2022 ka la long hapoh jong ka ri ha Qatar, u la ïoh ban mih madan hynñiew sien bad u la ïoh ban thep gol kumba hynñiew tylli ki gol. Bad sa mynta u snem 2026 ka la long hapoh jong ka ri America, Mexico bad Canada, ha ki ar sien mih madan u la ïoh ban thep haduh kumba san gol ei ei. Nalor ba u la rung ha ka thup kum u rangïalehkai football uba la ïoh bun tam ha ka pyrthei da kaba u la tam ïa u Klose jong ka ri Germany uba la ïoh 16 gol, u Lionel Messi u la rung ruh ha ka thup kaba lai jong ka pyrthei uba la ïoh ban thep bun gol tam ha kawei ka jingïalehkai World Cup, kata kumba san gol tang ha ki ar sien mih madan ka jong u. Uba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong tam ha ka pyrthei u dei u Georges Pantin jong ka ri France. Ha u snem 1958 ha ka World Cup ka la long hapoh jong ka ri ha Sweden, u la ïalehkai hynriew sien bad u la ïoh ban thep gol haduh kumba 13 tylli ei ei. Nangta uba wan ha ka kyrdan kaba ar u dei u Jairzinho jong ka ri Brazil. Ha u snem 1970 ha ka World Cup kaba la long hapoh jong ka ri ha Mexico, u la ïoh ban mih madan hynñiew sien bad u la ïoh ban thep gol haduh kumba khyndai tylli ei ei. Bad u dei u Lionel Messi uba wan ha ka kyrdan kaba lai ha ka pyrthei ha ka jingïoh thep ka jong u ïa ki san tylli ki gol ha ki ar sien mih madan ka jong u. Kumta lada ka ri Argentina mynta u snem kan poi shaduh ka semi final, u Lionel Messi un sa ïoh ban mih madan haduh kumba hynñiew sien ei ei. Ba lada un ïoh ban thep gol tang kawei kawei man ka jingmih madan ka jong u, un sa rung ha ka kyrdan kaba ar ha ka pyrthei. Ba lada un ïoh ban thep tam ïa ka shi gol man la ka sien ïalehkai ka jong u, un sa ïoh syndon ban rung sha ka thup kaba nyngkong tam jong ka pyrthei. Ka jingïoh rung jong u Lionel Messi ha kane ka thup ka dei kaba u la ïoh ban thep haduh kumba san gol ei ei ha ki ar sien mih madan ka jong u, ba u la rung ha ka kyrdan kaba lai ha ka pyrthei ha ki ar sien mih madan ka jong u. Hynrei lada kheiñ ïa ki rangïalehkai World Cup kiba la ïoh ban thep gol bun tam ha ka pyrthei, lait na u Georges Pantin jong ka ri France, uba wan ba ar u dei u Sandor Kocsis jong ka ri Hungary ha u snem 1954 ha ka World Cup ka la long hapoh jong ka ri ha Switzerland, ha kaba u la ïoh ban thep haduh kumba 11 gol ei ei na ki hynriew sien mih madan ka jong u. Bad uba wan ha ka kyrdan kaba lai u dei u Gerhard Muller jong ka West Germany ha u snem 1970, kaba la long hapoh jong ka ri Mexico, u la ïoh ban thep haduh kumba 10 gol ei ei ha ki san sien mih madan ka jong u. Kumta lada ka ri Argentina kan poi shaduh ka semi final ne sha ka final ruh, u Lionel Messi un tam ne em ïa ki 13 tylli ki gol jong u Georges Pantin jong ka ri France? Sngewbha sa comment. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.